Khublei shibun ïa phi kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ai mynsiem ïa phi ha kane ka por ka long, ïa ngin jied beit ban ïaid shaphrang. Phi tip ne em, ka jingim jong nga jong phi ha sla jong ka pyrthei ka long kumne, ba ka don ka bor kaba khraw kaba tan ïa nga ïa phi. Lada U Blei um ïoh ïa ngi, ka mut ïoh ka pyrthei ïa ngi. Lada ngim jan sha U Blei, ka mut ngin jan sha ka pyrthei. Lada ngim long kynja mynsiem, ka mut ngin kylla long kiba kynja doh. Lada ngim ïaid shakhmat, ka mut ngi ïaid nadien. Ka jingim Khristan kam dei ka jingim kaban neh hajuh em, ka dei ka jingim kaban long kaban ïaid beit shaphrang, khnang ba ngin nang jan shuh shuh sha U Blei hi. Te ka daw u Apostol Paul u ong, ka doh pyrshah ïa u mynsiem. Lada u mynsiem um ïoh ban ïalam ïa phi, ka doh kan ñiah ïa phi. Ka doh kan control ïa phi, ka jingkwah brai ka doh kin control ïa ka jingim jong phi. Na ka daw ba phin jop ïa ka jingkwah brai jong ka doh, ba phin ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Jied beit ban ïaid shaphrang. Wat lada phi sngew shibun ki don ki jingduna ha ka jingim jong phi ruh, jied beit ban ïaid shaphrang. Lada phi jied ban ïaid shaphrang, U Blei un ïoh ban pynkup bor shuh shuh ïa phi. Wat ïa kaei kaba phi la duh noh ruh, U Blei un pynïoh pat. U Blei un ïoh ban rah ban kyntiew ïa ka jingim jong phi. Haba u Apostol Paul u ong, nga beh shaphrang keiñ, ka mut u ïaksaid, u ïaleh ban nang san shuh shuh ha kaba kynja mynsiem. Kaba mut u Apostol Paul u ong, nga te ngan ym shongthait. Naduh ka sngi kaba nga la ïoh ïa ka jingpynim, ngan ym shongthait, nga jied beit ban ïaid shaphrang, ban ïai mad ïa ka jingpynthymmai bor ha ka jingim. Na ka daw ma nga ïa phi, ïa ngin jied beit ban ïaid shaphrang nangne shakhmat. Ngan ai nuksa ïa phi ba ka jingim Khristan ka long kum ka cycle. Ka cycle ka ïeng dei haba ka ïaid. Ngi ruh ngin ïeng skhem bad U Trai haduh kaba kut, dei haba ngi jied ban ïaid shaphrang wat hapdeng ki jingeh ki jingtynjuh ruh. Ka don kawei ka jingïathuhkhana ka ong kumne. Shisien la don u kpa bad u khun ki leit siat sim sha khlaw. Une u kpa une u la poi sha khlaw. U ïohi shibun ki sim kiba dem hajrong jong uta u dieng. Bad uta u kpa u leh kumno, u siat ïa ki sim kiba don ha tnat jong uta u dieng. La don bun tylli ki sim kiba la hap ha madan. Ba une u khun u ïohi ba ïa ki sim kiba la hap ha madan kiba la ïap. U ong ïa u kpa jong u, u ong, papa, papa, u ong, sangeh shuwa ban siat, u ong, ïa ngi leit tam shuwa ïa ki sim kiba la hap ha madan kiba la ïap. Hynrei uta u kpa u ong, khun, sangeh, wat nym leit tam ïa kiba la ïap. Namar kito kiba la ïap ki la dei lypa ki jong ngi, u ong. Ïa ngin ïa leit beh ïa kita kiba dang im, ïa ngin nang leit siat shuwa ïa kita kiba dang im ban pynïap ïa ki. Bad uta u kpa u leh kumno, u dang thmu ban nang siat shuh shuh ïa ki sim kiba dang im ha tnat jong uta u dieng. Hynrei u khlem ïoh shuh namar ba kita ki sim ki her noh shakhmat, ki phet noh shakhmat. Kaei ka jinghikai kaba ngi ïoh nangta ka long, phi tip ne em, kiba la ïap lypa ha kaba kynja mynsiem, kito ki la dei lypa ki jingïoh kynti jong u Soitan. Um donkam shuh ban ïaleh ïa kito, u la shu ñiad tylli beit ïa ki sha dujok. Hynrei u Soitan, phi tip ne em, u ïaleh ïa nga ïa phi ki Khristan kiba im ha kaba kynja mynsiem. U ïaleh ban siat ïa nga ïa phi da ki jingkwah brai jong ka doh, u siat ïa nga ïa phi da ki jingduh jingkyrmen, u siat ïa nga ïa phi da kiei kiei ki jong ka pyrthei, khnang ban pynhap, ban pyntlot, ban pynlwait ïa ka jinglong mynsiem jong nga jong phi. Hynrei ngan ong ïa phi, un ym ïoh. Une u Soitan un ym ïoh ban siat, ban pynkyllon ïa nga ïa phi, lada nga bad ma phi ngi jied ban ïaid shaphrang keiñ. Ïa ngin ïaid shaphrang. Lada phim mon ban duwai ruh, jied beit ban duwai. Lada phim sngewbang ban pule Baibl ruh, jied beit ban pule. Lada ka don ka jingsngewthait ban shakri ïa U Blei ruh, ïeng joit, jied beit ban shakri ïa U Trai. Phim mon ban duwai, pynbor ïa lade ban duwai. Lada phim mon ban pule Baibl, pynbor beit ïa lade ban pule Baibl. Lada phim mon ban ïaroh ïa U Blei, hynrei jied beit ban ïaroh ïa U Blei wat ha ka por kaba phim sngewkwah ban ïaroh ïa U Blei. Kata kan ai bor ïa phi ba phin jied ban ïaid shaphrang keiñ. Ngan ong ïa phi, haba phi jied ban ïaid shaphrang, U Blei un pynkup bor biang ïa ka jingim jong phi sa shisien pat. Ka ding ka jong u Mynsiem kan meh biang hapoh jong phi, ka jingshitrhem kan wan biang hapoh jong phi. Bad phin lah ban leh ïa ki jingleh kiba khraw nangne shakhmat na ka bynta U Trai, haba phi jied ban ïaid shaphrang. Wat nym sangeh noh. Jied beit ban ïaid shaphrang, namar U Blei u don ka jingthmu kaba khraw ha ka jingim jong phi. U Blei u kwah ban pyndonkam ïa phi ba phin long ma phi u atiar uba don bor, kaba don bor ha ki kti ki jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka ktien ka jong u. Ïa ngin jied beit ban ïaid shaphrang nangne shakhmat. Te ha kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi kiba sngap ïa kane ka jinghikai. Ko Trai, nga wan ha khmat jong me ban duwai na ka bynta kine kiba shah shkor ïa ka ktien ka jong me, ko Trai. Nang pynkup bor ïa ki, nang pynsleh ïa ki, nang pynrhem mynsiem hapoh jong ki ba kin shitrhem shuh shuh ban shakri ïa me nangne shakhmat, ko Trai. Te na pdeng jong ki kiba noh mynsiem, nga duwai ba men pyntngen ïa ki, ko Trai. Men plie ka jingkhang jong ki kambah ha ka jingim jong ki nangne shakhmat. Don na pdeng jong ki kiba pang kiba shitom. Nga duwai ba ka kambah ka jingpynkhiah ka jong me kan wan ha kiba pang kiba shitom ha ka met ka phad ka jong. Kyrkhu kiba don hapdeng ka jingkyrduh, A Blei ko Trai. Ïashem ma me ïa ka jingdonkam ka jong ki ko Trai. Nga duwai ruh ïa ka ïing ka sem jong ki, to men nang tei ïa ka longïing ka jong ki, wallam ïa ka jinglong kawei ka jingsngewthuh jingmut ha ka ïing ka sem jong ki. Pynim ïa ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. Nga aiti noh iwei pa iwei kiba sngap ïa ka jinghikai kane ka por. Nga aiti ïa ka kti Blei ka jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba Nasaret nga duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, ïa ngin jied beit ban ïaid shaphrang namar U Blei un ïoh ban nang kyrkhu shuh shuh ïa ka jingim jong ngi nangne shakhmat. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.